hang ni kan ke tin ke joblay kong nagan ke sam ke bala puli nong ba sis pa sao ke basau uba penlongi kil kinolam tin jongo yela ki shikri ka ding ke me ti kumno na kalenga jonga jong ping so thu ye gane lo penlongi kil kinolam tin jo na kwa ni te pi kini kil ki theu yaki angel yaki angel penlong kinolam tin Henry ya lagi syakri kemudian ada pi penlong ka ding ke me orang bangga ka ding ke me sasin om jam ka ding ke me kalau ke pasal kuna ada pi om khamjam nama beli pada ada pi om jar te kalau ke bali snow te ka ding ke me ka de ka ta ka mang na kuwan kerana ping jumpi bapin long ka ding ke me kam dei setia ka ding ke lip kam dei setia ka ding ke basu kashu rahman mala hare ka dei ka ding ke me kata ka dei ka ding ke kenya mensim ka dei ka ding jo mensim ko ka jem ka jungi haleluya nagal yang ka junga ka tram hir ban yo ye ka ding ha ka jem ka junga ngara tram hir ngara ai tilot ngara duai ngila yadu indoor ngila sabo dimapur haga baki wan ki brigo joblay nama nga trangi ka ding ka joblay haga jing em ka jonga haleluya baram de ka ta da ngini ki singi ngala duai ya ka jing duai ka ba jur ba la duai bang try persle try ka ding ka jome kadiben don haka jim ka jonga nagat kadaw nga duai but nga ko ni tu pi ba ublay hi don rekat haka jim ka jonga la duai rekat ka online rekat ki brego joblay online bisutu lang ba ki internet haba duai online ya duai lang ba rekat ki brego joblay nak wepat kiri ki phone bat nga ya duai ya phone berong try Jesus Christ ai baka jingpen em ka jume kan long jing kia jume kan long kum ka hotel so kemen ye ye ki ba ublay ye ka kamba wa khrao har ka ka ya kemen ka juma ye ka jim ka juma jonga du jom bahe jom ye basandar tu ke lawan pe na ha ka por banga shitom ayu ublay dei ma ki jing duai jompi dei ma jing duai ki parwaniai dei ma ka jing duai ka ngid ye duai ublay wa pendukno jindo ya ka jing pang kabadan ha kamet ka jonga haleluya la ka isa kum no ngala banwan sini hande angu ublay ula pendukno ya ka jing pang ula pendukno isi sendana haleluya kadai ka jing duai to mentang yo snyo ba blai kwa ini wangi ke angel ke jogo penlong tang kinalam tien hare yang ya pi ki sekri ke jogo blai u kwa ban penlong ka ding ke me ngakwa ban wan ra ke ni ke ding ha ke ni ke balang ke jongpi ngakwa ban wan ra ke ni ke ding ha ke balang ke jongpi ngakwa ban wan ra ye ke ding ha kata ka jingem ka jompi ka ba man la ka singi kata ka dei ka ba ngakwa aka jeng ka jonga ngayo lada nyim don setia kata ka jing temu lada nyim don kata ka jing temu bangin hem ka mensim bangin kem ding ka jing ka jungi pinum la ban yola norma lada pitlot lada bikam kem ding wasyo benengru kalau ka ba ban poi ngom kumno ngom la fit lord wasya benengru kalau ke ban poi pikram le henry tam namar ka jing lord bat ka jing bom dan ding laban du beneng ban balai ngapen shomung re megata naga to ka jingyet ka jeto jomu jisu haga gospel matthias dal no arbosan hagbong sanu gite sati bebe sanu gite sati basta sanu gite sati basta kidon ka ding hana ki sanu gite sati bebe kidon ka syarak kare kimdon umpniang kimdon ding ki syarak jongki kilip
nagan kadau kimyo yang to kalatan rum hagata kaji khawai shun korem kimyo setia kalatan marba ki haban don ding omlaban rum shaka jing khawai shun korem jomo Jesu Christ lemdangi don ka ding haga jurem ka jungi ngangumno deban don ka ding haga jingem ka jungi amen amen deban don ka ding haga jingem ka jongpi simat Labi long ke taste tiba start. Pide bandon ke ding jo mesra khoj haga jingem ke jompi. Hana yana ke ding ta sab taste tiba biye. Kisnu hun haga jing plem kom ke balang laudi kaya. So hun ban long plem. Hato don jing kermen em ladang chuang plem shir em kir em kom ke balang laudi kaya jing ben pau lunang ke balai. Hun em balai nama tin jom yang tu umba lalu balong plem shir em kir em ngan prino iya pa nakasentur ke jonga